Ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba kane ka video ngin pyni sha phi kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang ka jingklim. Na ka kitab Exodus ka lynnong ba 20 dkhot 14 ka ong, men ym klim. Kumjuh ruh na Hebru ka lynnong ba 13 dkhot kaba 4, to ka jingshongkurim kan long kaba don burom hapdeng baroh bad ka jingthiah ka bym da bit ngit, naba ïa kiba awria bad ïa kiba klim U Blei un sa bishar. Jeremiah 13:27, nga la ïohi ka jingijli jong pha, ïa ka jingklim jong pha keiñ bad ka jingpah jong pha, ïa ka jingjakhlia, ka jingleh luti jong pha halor ki lum rit ha ka bynta. Kurit ïa pha ko Jerusalem, yn ym pynkhuid ïa pha, yn da la slem katno pat. Lukas 16:18, uno uno ruh ba pyllait noh ïa ka tnga jong u bad u shongkurim ïa kawei pat u klim, bad uta ba shongkurim ïa kata ba la pyni noh na u tnga u ruh u klim. Mathaios 19:9, nga ong ruh ha phi ba uno uno ruh uban pyllait noh na ka tnga jong u lymda tang na ka bynta kaba klim, bad un shongkurim ïa kawei pat u klim keiñ, bad jar uba shongkurim bad kata ïa kaba la pyllait noh u ruh u klim. Proverb 6:32, uta uba klim bad ka kynthei u long ba suda ka jingshemphang, u leh ïa kata ban pynjot ïa la ka jong ka mynsiem. Rom 7:2, namar ka briew kaba don tnga la teh ka hukum keiñ ïa ka ha uta u tnga katba u dang im, hynrei lada uta u tnga u ïap noh ka la lait noh keiñ na kata ka hukum ka jong uta u tnga. Haba kumta te lada kan ïoh tnga ïa uwei pat u briew katba dang im uta u tnga jong ka, yn ñiew ïa ka kaba klim. Hynrei lada uta u tnga u ïap noh, ka long kaba la lait noh na kata ka hukum, kumta kam long shuh kaba klim ïa kaba la ïoh tnga ïa uwei pat u briew. Mathaios 5:27-28, phi la ïohsngew ba la ong ha kita kiba men barim, men ym klim, hynrei nga ong ha phi ba uno uno uba da khmih ïa ka briew ïa kaban kwah ïa ka, u la lah klim lypa ïa ka kumta ha la ka dohnud. Nyngkong Korinth 6:8, to khet ïap noh phi na kata ka jingleh awria, ka pop baroh ïa kaba u briew u da leh ka long shabar ka met, hynrei uta uba leh awria u leh pop ïa kata ka met ka jong u hi. Nyngkong Korinth 6:9-10, ne phim ju tip ba ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Te wat shah ba yn shukor noh ïa phi, kiba ïakai kynthei, lymne kiba ïamane blei thala, lymne kiba klim, lymne kiba rang long kynthei, lymne kiba ïaleh sangsih para shynrang, lymne kiba tuh, lymne kiba i kwat lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tam eh, kin ym ïoh keiñ ïa ka hima ka jong U Blei. Nyngkong Korinth 6:15, phim tip ba ki met jong phi ki long ki dkhot U Khrist? Te ngan shim ïa kita ki dkhot jong U Khrist bad pynlong ïa ki ki dkhot ka luti. Wat ai haba da lei lei ruh ba kan long kumta. Ba nyngkong Thessaloni ka lynnong ba 4 dkhot ba 3, namar kane ka long ka mon U Blei, ka jingpynkhuid ïa phi keiñ, ba phi kyndiah noh na kaba klim, ym ha ka jingïaid shikar kum ha kita ki Jentil ki bym tip ïa U Blei. Ïoannis ka lynnong ba 8 dkhot ba 3 haduh 6. Te ki nongthoh bad ki Pharisi ki la wallam ha u ïa ka briew ïa kaba la kem ha kaba klim. Bad haba ki la buh ïa ka hapdeng, ki la ong ha u, ko nonghikai, la lap ïa kane ka briew ha ka jingleh hi ba ka dang klim. Te u Moses u la hukum ïa ngi ha ka hukum ban len thymmai ïa kiba kum kita. Me te me ong kumno? Ki la ong ïa kane te ba ki da tynjuh ïa u, ba ki lah ban mudui ïa u. Hynrei U Jisu haba u la dem ha tbian, u la thoh da la ka shynriah kti ha ka khyndew. Hynrei katba ki la dem kylli ïa u, haba u la ïeng ïalade, u la ong ha ki, uta uba khlem pop hapdeng jong phi, to un them nyngkong ïa u maw ha ka. Kite haba ki la ïohsngew, bad ba ki da sngewkynduh, ki la ïa mih noh uwei pa uwei, ki da sdang naduh kiba kham tymmen haduh kiba khatduh. Te la ïeh noh marwei ïa U Jisu bad kata ka briew kaba dang ïeng hapdeng. Te U Jisu haba u la pynïeng ïalade bad um ïohi ïano ïano ruh, hynrei tang ïa kata ka briew, u la ong ha ka, ko briew, hangno kito ki nongmudui jong pha? Ym don ba la pynrem ïa pha? Kate ka la ïathuh, ym don, A Trai. U Jisu te u la ong ha ka, nga ruh ngam pynrem ïa pha. To khie leit noh bad to wat leh pop shuh. Lehse na bynta jong phi kiba peit ïa kane, phi lah ban buh ïa ka jingkylli, hato dang don em ka jingmap ïa kane ka pop klim? Hooid, dang don ka jingmap. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi na ba nyngkong Ïoannis ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 9, kaba ong, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long ba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka jingbymhok baroh.